The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Hadian kajing opriang ya kajing ujor na kisamla ki batray hag dietary services Jonka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science Nigrims hakabede bagajing bom yo jongki ya katulop jong ubnai jemang jeliu batnai tung jongs nam arajar arpusan nakaliang ka Voice of the People Party VPP Youth Wing hakakandai tere ulber arajar arpun riu kala lejbanya kendu ya Lieutenant Commander Pawandip ubade u Deputy Director banyakran halor kanikaman. Habakran sigilat pathai kubor nakaliang uba marbo dekhar u President ulaong banakaliang u Deputy Director ulaong baka daw kajing snam bansiu ya katulop kabasa kinong tray kadai namar kajing don jong ki babun ki daw hakabaw lapen pau bahaka step jong katehi kaski nakaliang jong u ulasay nang ka fund jong ka hospital bat bansiu pendap ya katulop jong kinong tray. Nalor kata ulapan pau kajing diaw badon kum kini kijing ja bat kumta ulakan tu ya kitanat baper bakum kini kijing ja kinom day banja nang ni sakman. Te mentaka jamit pat nakaliang ka wing kejungi rayo ban ya kendo ya director jong ka Negrims namar ba kadon kani ka pending salary jong upanai Mei Jun bat Julai bat katuk ani jong August jong senam arjar arusan wakini ki para samla ki jungi ki batre hang ni hapo dietary department kim simla yo ya ka tulop jong kini ki katuk ani ki bana di hadian bangila ya kendo ya u director hadian bangila ya play jumut hadian bangila submit ya kani ka city pan jing pensyai na kaliang ka jungu de u director hi wut ula pha yangi pani kendo ya u deputy director kamar habide begini ki accounts ki plat begini ki bill ki funds kasong ha u deputy director bat hadien bangi kendu u deputy director ngira ya thu u bat ngilai kli u ba boleh kini ki lightly southly ki panai jong usnam arjar apusan kini ki sama ki jungi kim simla yo ya kani satulop kamar kini ki samla ki jungi ki patre hang ni hapo dietary department ki tray kum ki don ki patre kum ki steward don ki patre kum ki cook don kum patre mo ki bubun lagi jong ki penta de nakaliang ki jungi ho kini ki para samla ki la pentip hi katu kan ni tayo sya ka seng ki jungi pat kila ut ingi ba yarap lem namar ba kim simayo ya kani katulop de nakaliang ki jungi ru ho ya ki kindat tayo ki kini ki kindat nak tayo ke beladap play ihi bakala dono kujingja kumto bala klan Dr. Riki di MP Badan Kurom Jungi ngim simlayo ban wan de mentak sengi pat semua tonat nglayo ban pendap ya kini ka kam ka ba tang sateng jong kini ki para sama ki jungi de namar kini ka outsource ngani thu ep layo da iwe I kong pi khasi de ngilaya persang ban koli I hakini kita yo ki bladap mairu ilai thu ingi ba kadehi nang ni na po department nang ni na po Negrims ba kam simla la ban pelat ya kabil ke joki de nakaliang ke jungiru ngila don hi ke ngila don be ke jumut ba imat yo le se kadai bet nang ni na po Negrims ba kale ta de khnang ban yo ya ke jingshai ke babnya apat nakaliang ke jungi ngila awan hi na kamet mo ban wat ban ti igini ke jing e ba beli gini khna sama jungi kam yo ngani ke tulom haulu senam upaladap di habang ilaya kran par bu deputy director ulai thu ingi ba kidon ki issues ba kidon ki fund ki mapat point na po center de ulai thu ingi ba habide bakani ula seino na ka fund jong hospital bat menem step kalong ka kabastrat ba menem step pat ulala ban release ya kani ka fund ya kani ka bill namta kani ka namta ini di ba outsource namta kini ki tulop jom kini ki patre ni hapo ka dietary department de kalong ka ka ba semua kuman hadu kata ba ngilala ban solve kini bat kalong ru ka ba mo coincidence lese ba menem step hi na kalang deputy director gitu ingi ba kila pelat ya kani ka fort sya I kong pikasi de na kalang ka jungi pat hakawai kalang ngi layo ban yakran mi kong pi khasieng menehi sipang daka telefon bat ngila pentip I ba mo mencem senam
bagi kelam yo ya tukar tulop di mi la batai kum tu yang ni di mentang la pentip kala mengi padi i ba ka fon na kalyang deputy director ma pelat menem step de stang sisngi arsngi kan ka fon kan sa receive ka account ki jongki tinggal kerpat iki ye kong terpiyang ba ide ban pelat no wood mo ya kan ka tulop jong kini ki kena samla ki jungi ki patrai hang ni namar kini ki don la ka jong ka jing e ma pli ki trai la ki kam ibarit ibaria de ki daily needs ki jongki ki bopun ba hang ni hang tai de ki la pendep hok ya ka kamram ki jongki ki la wan trai mo hang ni den re la da du pat ya ka tulop te nakalyang kejungki ki snusi pat nakalyang kejungir unso ya ha tingi kerpat ken ya i kong siang ba in le ya ka bodon kam pat nganget hiru ba in le ya kata nama ngiru mila phone ya penslam u ai daw wet bam don fon de mane wong bam don fon hadin pa lawan ya kran ngi tu ya thu no ba la sei no na ka fon jong hospital ding la ai ku ble yu ba lo le ta de ka ba ar pat imat ka don hi ka hang ni hang tai ya ka ba u ki outsource bat kimla ban pendep mo de si ya ki kot kisla hang ni hang tai la itu yang ni de kadai halor kata ka bentah de empat la ban pendep ha ki kot kisla de na kalyang ka nang ni na pop office kinum la ban proses ya ka bil de kadai halor hang ta ka don ka jing misunderstood hang ni hang tai de kan sami kan ni ka jing e de mentah pat sungtanat ba meneu la itu ini ba la ban proses ka fon ban la ban pha ya fon chi kong pi ka siang ban ka leng kong siang la keluar ni ban pha no ya tulok joki mau inum penslam syo mau inum bat syo ya kan ka fon mo fi kata ho kali ke jing sisa ngiru ngila keren hi bun sin ha bede kan ni ke benta mdei tang kan ni ke sin ke ben kong bang iwan ban yarap iki kena semla ki jungi ki bateri mo baki du iki tulok jungki bun ba ki bateri po personal ngatrai fi kan mau hi ki bun ba ki du ya tulok ti kan turu ngila le panirap hadin mengilalit baniram kin sayo tulop yang niru kumju tingi ngi dam ka jing lengo kan mo kum ka negrim sing ni ka institution ka bahe kani kamdei ka state mo ka pnia ka state kadai bet nang tina po central ngathai ka central kanum bat fi ya kata ka pisala ni kata ka fon kan ngi smul ngo kan kini ki mo ki wanja ka jela ka jungi walagi mdei tang jong ka central mo institution ki fair no wallahi company ru ki bobon ngi jiyo ki jing ujor ni kena samla ki jungi wallahi state department ru ki bobon play ihi tinga nget ken tani khmat ngasu kentu mo ya ki bor sarkal ni ya ki bor station central lu ba kimdai kin ban bat ya ka tulop jom kini ki patre mo namar ba ka khta nam ta ka jongki kumnu kin siu ki bai wai kumnu kin siu ka bai school mo ki hap sim nakaram ki hap ban le ta kani katai ka khta kin nam ta ka jongki te na kalyang ka jungi kerpat ba kini ki berkhot kinum jasu te ngasukur paru kinu ki ba ngat kum gini kijing e na kalyang ka pi yu kwen kalong ka bokloi ban irap nam ta ki jongki Habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya